Fibaro. Tanga singi ngi pet ke jingdon kam jong ki students jongi mo te shiti jongu Jacob kalanong baning kong record san Jacob uhikai ngi kumne lada uno na fi udon kam ke jing start un ai un pan au ble ba ai kluit but claim knyam ya kibri baro but why yo claim pet students by it baro ki student ki basngap yang ngako banong fi haba fi what jingerap now ble khamtam jing start tin sayo kane kade ka jingkolar jung ble mo but kumjuru Paulus ake sitti ba ar jungu haki korin kalenong khat ar the khat khandai wong ye fi kumne ka jinga e jonga ka biang ye fi namar ya ka bor la panjanai ha ka jing tolot kita ki students ki ba sngu ba ki long ba tolot palat ha gano gano ka subject ye sim gane ka vitamin ban ka sngi pule ye gane shua ba fin stang ban pule ki kor jum fi but born ki students ki ba ithu yanga climper fi kan mau Joshua chapter 1 verse 5 to 10 kini ki balayo result matric class 12 don ba phone yanga but ngatip don ki veru ki bong ani fadar u Joshua wala trikam ki layo ki marks ki ba biang ki ba perkhat ki sa fail ki la pass Joshua nganam pule pide banang landed paro ki student Joshua chapter 1 verse 5 to 10 man kasingi shuaban play ki korjum fi pule gane da phila dep record ru pule biang gane but man kasingi singi bleru singi shutiru pinsa I ka jingar khujong ble fi mo sagawe kade na ka sam shispa khat khandai the khat shispa arposan Psalm 119 verse 125 ngalong ushakri jong me to ai jing shampang yanga bangan dup tip ya ka mon jong me right students bayet kanero na banda jong fi but sagawe kitab sirak kalanong san phuwe the khot ar phulai last chapter sirak ka ongkum ne to ale hajan jonga phi ki bampat yo jihikai but torung ha ka school jonga munta phi what admission mo tharai board mo phi filayo angneru what klet kane online admission pin sayo aka school jong uble hangno sirak san phuwe ar phulai te kane kade special ya ki students kine ki vitamin na kaktin jong uble kensa yarab fi ngere nga fi perdan kam kine fin nam fail akano kono exam aga jing jong fi but hi kairu gine ya ki khun khti jong fi baru ble on sakar khukodo ye fi baro unai ge jing shempang ba jing start kabawan na uble jing ple baning kong na ki kitab baning kong jong ki sim kalanang ga balai the khot lai new hadu khat ar kasam shispa khat khandai kashit jing pule ba ar na ka sitti jong Paulus ya ki Roman kalanang ga ba pra the khot ar pho pra hadu lai pho but the gospel kade na Matthews kalanong khatlai sau pho ar ter but kine ki jimpule fideban pule lang aba pi don lang hayeng ba pi duai lang pule but puson lang but ngasim na banta ka jimposon jungi kane ka farsi jong ka jar sngap khatlai sau pho nyau ter jisu angkumne kahima beneng ka ya serim ru ya kejar balapno ha ka pung kijai dokha bar ki ngat haka nda kaladap ki nong tong dokha ki la ring ya ka sharimko kumta ter bin sapule pan nga poi sha ga jing batai jung jisu shapangane wongkomne kanlong kumju anda wai ka parthe ki angel kin let ban lum ya ki briu ki basnyo na pedeng ki babaha but kin lenser ya ki syakal awarding hangta kin sa linear but kriyat banyat pet ko himen ko para bayit ladangi pule bahaya ki gospel pin sa yi lai pho new sin
Jisu Ukraine Shapangka Himau Blay. Kingdom of God. Bale? Namar utrang ba mga mafi nginsa rung ya kahima jung Blay. Nginsa kelalong kidekot kibabha jong kahima jung Blay. Nagane kadau batai syaingi halor gane. But singa bahamata singi wong andau kumba kalong kumba andau wai ka pertai. Don't give up perkhat oh ka do job ka beneng tip don ne don but tharai ublei long bas bon ba isnei akapo jong jing bishar ba khaddo unsa mapia baro all jingkul mar kini kurukum perkat Jisu klan hikai gumne pideban one aga CCC Catechism of the Catholic Church kadon kajihikai ka bashai kadar shapanga jing bishar ba khaddu last judgment ngin nget pet matasi nabunda kitu kiba perkhat oh balai kidon kini kibri kiba long kunta kiba sini uble ye ki yang i batrish tom ngimju labanya shakmat kini ki jat jim perkhat kiwan singa matasi kini ki jat kin hadu benda waina ko perthai umdan batip mana bolong baba mana bolong basni par ubleru uklamong yanga ne yafi uklambo yang in charge ban bishar uni ulang kumne no jing bishar katu kamde ka kam jingi mati ban puli ya kaktin chukuble net ya kaktin chukuble MC ya kaktin chukuble wat kawi kasni min rung ya ka hima chukuble katu ka de ka kamram jingi Snap, the wine of a person, angel, kinsa lum, kinsa break, kinsa jet, katukadik kamram junki. Ublela ay lupa ganil kam yaki angel, hindi yangi. But fi kanma, lada fi kanma ba kini simple baladap ni udings wapan mi soba baha dan kiwe ki wapan mi ki soba sini. Kayeng balatay halor mausyang, kayeng balatay halor siap. Kando babha ki basai so shis pasha kando galanti abdeng ki mau no so ka kumna terter Jisu batai syayingi sapanga jingim kristan jungi but ngaku ban pankan mau biang fi kamtam kini ki khun samla jungi ki ba yo jihi kai nangdo ngamtim bongi ki oh wat kuslai fi God bafi mon ublay unsa isne fi no jing bishar no do job no beneng kini gilong jihikai ke bawan den kibri ki batte ye snap ke jing snow bhat ke jing shisha kilong ke ya fer ke jing snow kanong yenga oh no beneng no mlele no problem re ke jing shisha Jisu lai kai ngi te ko himen ko para bayet khamta mafi ki mi paru pensyai baik ki kunjung fi ka jing sisya jong ka kakten jeng oblay but ngin sai kundulang ha kesni bishar age jing bishar ba khaddu ngel scam blay unsa ong yanga yefi ale rong ya gahima palapan khrelupa na bandaju fi nadu ba sedang jaga percay nga terang bangi barang insa yasngo bangin pediang ya gabainong nak ti jong blay baru blay beren bor bro pa baru kon baru mensimba koiran kerku gadai fi